Kani-gadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulidai Alvarin Kharwanlang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Penpau Menteri Rangba Du Narendra Modi ya ka jing sngokhia halor ki kam syukor balale lengba ka internet haka kerteng jong ka digital arrest haka khubor jong ka man ki bat nin kasngi. Ka nehusu kan satho da kashiti sha Menteri Sarkar Pedeng ukiren Rijiju ban kerpat ya ban khmi lam ki kenrom kenram ki balami haka ni ka skolba haka be dai bat u registra. Bat Menteri katnat jengok kai perthai uba pol lingdo ulaong ba ka Shillong kan salong ka jaka jengok kai ka ban kring ye kinong ya suari na keleng kiri ka perthai wei bala penhe shu ya ka kat ling son ha umroi. Ki khubor ki babnia. Menteri Rangba Du Narendra Modi ulapan pau ya ka jing sngokhia halor ki kam syukor balale haka kerteng jong ka digital arrest lani ka jing le menle komban kem ki brio na ka benta ki kam sniu ki bala shuthau hi da ki nong phone ba syukor. Habakran haka program man ki bat jong ka AKASHVANI hinen kasingi Menteri Rangba Du kari ula banjur ba baro ki bor toket kari ki dang ya trelang bat ki sarkar jela ban khanglat yakini ki nong le kam syukor lengba ka internet. Ula benrap ru ba amjudan kanu ka kendon hapok ka an ka ba aibor ya ka digital arrest. Ban pensngau thu shu yakinong ngap la pensngau ru ya ka jingya kren hapdeng uwei unong sha le lanot bat uwei unong syukor ubalale ya ka ni ka kam. La thu shu ba kini kinong syukor khambon sien ki jukren da ka jing snows camp ka bat tibet bha kom ki officer na katnat pulit CBI lane narcotics. Kijuwat shuai ki jing tip baro syapang unu brio uba ki bu thong ban syukor bat ki penting penmaya ki. Menteri Rangba Du Narendra Modi uliat hu ba ki brio na bun ki benta bat kirta ki lahap hakani kala not syak syukor bat kila du no da ki lak tengka tang na kadaw ba kila syap tiang palat ban syakem. Kumta ula kentui ki pat ba ban om syap tiang lada dan mano ba phone ki ban penting pensier ki da kumni. Ula pensai syuk bakam judan kanu ka kenhun toket kabale ya kajing toket daka basu phone lani le daka video call. Ka kenhun ki samla pule ka nehu bala tip kum ka nehu su kan satho daka shithi sha Menteri Sarkar Pedeng ukiren Rijiju ban kerpat ya ban khmi lam ki kenrom kenram ki bala mi hakani ka skolba khamtam hakabedei ba kajing bampiang trekam jong u registra kani ka skolba u Colonel Omkar Singh. Habakran halor kani President ka nehusu usandi sotun ulaong ba yakani ka shithi on sapha menta kasngi. Ulia thu shu ba yakini ki shithi on sapha ru sha ulat ka jala CH Vijay Shankar Menteri Rangba Conrad K Sangma bat kumju ru sha Menteri katnat ki kam pule puthi rakam A Sangma. Uba sotun ulaong ba ka nehusu kan yai biteng bandawa ya ka jingweng no ya using naka kerdan ba ubat kum registra. Ka khubor kaya thoru baka Nehu Non-Teaching Staff Association kan sa penlong ya kajingyalang jong ka general body mentagasngi banrai lakan kershan em bandawa ya kajingweng no ya utay u registra. Ka kanhun jong kinohikai balatip kum ka Ad Hoc Federation of All Meghalaya Ad Hoc Secondary School Teachers Association FAMASTA haka arpun riu tarik urisau arajar arpusau kala penlong da kajingyalang jongki para nohikai bandawa naka sarkar jela baka dei ban kentiu no ya katulop jongki ya kani kajingyalang la penlong ha Garu Union Higher Secondary School Shillong habakran berkilat pathai khubor ka president jongkani ka kenhun ikong bina khar umnuit ilethu ba ya kani ka kenhun la seng na du usnam khat khandai spa khandai phupra ikong khar umnui ilaong balada ka sarkar kam aya kanu ka jubab ka penhun ni kini hikai nakalyang jong ka association kala berngam bakin sangi trai ya kinu ki kam baju penshet da ka sarkar hakino hikai ad hoc kum ka jing penbet bat jing khmi ikikot examen jong ki khana ya le matrik ka jinglum ya ka khana samari ka kamram election. Nanor kita kimat jing dawa hakani kasni ka famasta kala penongru ya ka jingjit nongket kam thamai naka benta usnam arajar arpusau hadu arajar arpunyo. Man la kawai pakawai ka district jong ka Meghalaya Shen kan sayo la ka jong ka jaka hikai nya akali lani ka driving training center. Onle ya kani lengba ka scheme bala kershan da ka sarkar Pedeng hapo jong katnat road transport and highways.
Karkom ki kendon bala bu hapo jong kan ka scheme on bu yakini ki jaka ai jing hikai nya kali da ka jing trelang ka sarkar jilla bat ki nong tre shimen. Laban kedaw hangne baka jing plie yaki bakom kini ki driving training center kalong kabadon kambha haka jilla haka bala yoi baka jing nya kali pathar baka jing ja kha ki jing ya takho kali kalan nang kan rai kat nang mi kisngi. Haka bede baka ni ka scheme katna transport jong ka jilla kala khot tender na ki company balayarap da ka sarkar ki seng 3 months ngobha ki karkhana pen mi kali ki cooperative society bat ki wede ban penya yaki tei ki driving training center ha ki district bapher kani gade ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Menteri katnat jengok kai perthai uba Paul Lingdo ulaong baka Shillong kan salong ka jaka jengok kai kaban kringi kinong ya suari na keleng kiri ka perthai wei balapan he shu ya kakat ling sun ha umroi ha bayakran ba kinong pathai khubor ha Shillong uni menteri ulaong ba ka jela kalala ban kentiu ya ka nam jong ka Shillong kum ka jaka jengok kai bat menta ka sarkar kadang pen bha shu ya ki jaka jengok kai ki bala don lupa bat ki badang thamai nanor ka jingpen bhai ki surap ki balam shakini ki jaka katnat ki kam jungok kai perthai kan ya trelang ru bat ki samla ki bansalong ki nongpen iranti bat nong ai jingtip lani ki tourist guide ya ki tu ki nong ya suwari ki bakwa le ya pengat shaki jaka jungok kai bapher ha ka jela Katnat intelligence ki shipai rengkat ka jing trelang bat ki pulit Assam kalala ban pun pulam no ya ki kam sniu jong ki riu kiang atiar Alpha I hadian bakalay okyami ki katto kat ni ki bri ke bedan benta hakaban ai jakari bat ban yarap pisa yaki ha apa Assam hakani ka jinglei khanra ka balalong hakasni tho diang jong ka tayo balala ki shipai bat ki pulit ki labu thong ban kem yaki to ki bri ki bedan jinge dei bet bat ki nong yalam ka Alpha I kata bat u Arunodoi dahotia bat u Ganesh lahon kani ka jingle khanra kala long hadien balayo sentiat ba kala don ka jinge kran ka ba kha hapdeng kini kinong yalam jong ka te ka kan hon king atyar bat ki nong yarap jong ki hadien balayo ya kani ka khubor u inspector general ki pulit ba pe ya ka than chate la mingi barok kawai ula pha marmari ki te ki bor pahara ban let sha apa Assam ka lumpong yakun ranar ka State Weightlifting Championship bala penlong da ka Meghalaya Weightlifting Association MWA kala poi shika bakut hakasni sat jan balala ka district ribhoi kala long kala du hakani ka lumpong hakaba kala khur hadu khandai tali kitak maksiar laitli kitak marupa bat artli kitak ma tama kani ka de ka sien ka balai bala penlong ya kani ka lumpong ile kai weightlifting bat la penlong ya ka hat Pali Community Hall ha district West Giant Hills kani ka lumpong kala long nakabenta ars ngilenter ya karai ban penlong ya kani ka lumpong ya khunra nar ha district West Giant Hills la shim da ka jingthmu banwan ra ya ka jing penshai shaphang kani ka jingele kai kum ka jing penkre nakabenta ka Meghalaya Games ka bansalong ha kani ka district house nam ubanwan ladan kumba khat prangut ki kenthai bat arpun nyongut ki shinrang ki balawan ya shim benta ha kani ka lumpong naki district bapher kenthop ya ka East Khasi Hills East Giant Hills West Giant Hills, Ribhoi, Eastern West Khasi Hills, but Southwest Khasi Hills. Hakasni ka bakot lasa mi ki khusnam shikinong job, but uba evening teron ubalong u MDC ulalong u kongsan, but sa mi ki khusnam. Lasan ran ya u da u president ka Meghalaya State Olympics Association uba John Kharshiyeng, u district sports officer uba Krubok Pasa, ringkat u president ka MWA uba Donald Rambai. Haka lumpong ile kai cricket ki kenthai ka New Zealand kala penlim ya ka India haka jinga khon ka baar jong ka one day international series haka bala bu bandan laisen ki jinga khon hapdeng kini ar ki kun hon ya le kai bat katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong haka por prabaji ni so bat ka Akashvani dari na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot da ka khubor ka tin phareng haka por pra kha san minute kani ka dai ka Akashvani Shillong